Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Roy Cooper Syndrome, President ka News Rep Youth Council HYC ba Chairman ka Confederation of Meghalaya Social Organization ha kasni palay ulami Hakmat Kasadar Police Station hadin balakot saman ya u dakatnan pulit long bagani ka saman ka day halor ka jingkran ka bawla aya ka jingyalang padba bala pelong da ka komso hamot pran ka bedey ba kamat jong ka jingpen rung kerteng nomination ki bamday ki try jilla ha ka election jong ka Garo Hills Autonomous District Council Talkum kita long khubor katnat pulit ka kwa banyo jingshai halor ki jingkran bala pen pau ha ka day ki jingyalang khamtam ki bedey ba ka riti sunshar padba ka hok ki try jilla bar ka jingishim benta ha ka election Habagran shigilat pathai khubor usunram ulaong ba kajingyang jukaseng kalong banyada ay kahong bar kajingyay ne kitray jilla ulaban juru bakimat balara shakmat kilong katkum kanong rim jungasin shar paitba bar kajing angnut paitba kajing to kit halor kani kabenta kadang yat shakman but on sa shimrai ki bor baday pait katkum kajing yo lum jingtem Inspector body M capital South body SI ng Kalumbing Police Station. Khot hajar menda kasngi gede halor ka FIR ya kaba ka nakaliang jong Kalumbing Police Station kalayop diang ka South Trick jong mentau benai. Habai dei begitu ka jingyalang ka ba komsu ka khot ka Hatway Trick uniu benai mentau benai ha bo ran kat kum ka jing keno bat ka jing tho ka FIR kalong ba kadon ka jing sapriang ha po social media ya kitu kikentin kiba nakaliang ka jong ang keren ha to kasngi kawi gede ka baong yo to kentin ka ba lesi nakaliang ka jong ki sim kumbang apnya perniam hangni hapo ka jala dari India bro kawi bat ka baar ka jing keno kalong bang ong ru itu kikentin ba lada ki para riulum ki jong ki garu ki don kam yang i kum nyutra mungin ya don lang ringkat bat ki ngiru ngin ya don hasenda jong ki ngakren ni kita ngentir ka bang ong bangin ra ikitiar gitar kum ta tefter di kajing keno akaya FIR ya ka bala le sumudu di dong kulit ni bala file dong nu brio di kita ka police department ka bala shim sumudu yang ni kam ban ong bagitu gikentin ki jongan sikin wanra ya kajing ya perniam bakin wanra ya ka bakin pentut ya ka syongsuk syongsan akan ni ka jala kumju ru ha hari India hi borong kowe na marba ya katu ka jingkren ka jonga ka bakren to kasngila sekulit dan nela pen sapriang keleng jong kari India wat sabar kumju ka bala ban kata ya ka syongsuk syongsan ti menta kasngi la syakot ang ni po police station ban ai statement na kaliang jong IU bedi pet ya kani kam ula wan menshi be statement ban kaliang ka jong ang la te ban ai ya kala ka jong ka jing pensyai ba kumnu bat kai ka jingkren ka jonga ban ngalo ong ru ba ka jingkren de ban shim be ya ka baro ka ka jingkren de ban shim tangi itu manu ba pun sapriang ka jingkren po social media ya kata ngam tep bat habai de pat bat ka jingong bangingin ya rakyar lanengin ya don hasenda jongki garu lada ki don kam yang ya cibenang lan ya tura lan ya ngung nuru ya kata ngong hoet ngong ya kata namar bakum ki try muluk ngi long mangi ki try balada ki garu ki don kam ngi ki don kam garu ngin ya don lang hasenda ka jongki reben ong ban banga penshot laneng organize kanu ka program ka banyara tiara tar laneng manra ki tiar pemasal kamdon ka bagum kata di kita ki dijing pensyaya ka ba laan na kaliang ka jonga khmat chombu IU mendas ki 196 ngani sispa lai punriu po bracket ka way ka baydey bat ka jing penshit lane ka jing wanra ya ka jing bom syongsuk syongsan hapadeng artiliki kenhun la kalong kanyam la kalong ya ka jat benriu po kumta tete Chama naka kibabun hi kibri kiba penshit lane kiba kren ben ya kajat benriu kiba penshit apa deng kajat benriu jongi bat kiwe kajat benriu kum ta ter ngila yu i ki FIR ngimdon e bandong ya halor katan ring isu kwa ban kentu ya ka police department ba haba kishim kam kumbang iong mo kaan kalong equal ya bro ndai ban shim ban ya jet sha la dahun la dade yangi kemut fin shim no kloi fin le kai badon kam ban le dia ki wei pat film shim kam ka jing kentu na kaliang ka jongi kalong ba ai bakum ka British sansa no kari India article 14 ka ong bangilong equality before law tiki kamru kari ban shim kum tai gen la dangi ni file persya enu ru police department kari ban shim kam ban pensitom ya ki kat kum kilenti jopan khot hajar menda kasngi gede halor ka FIR ya kaba ka nakaliang jong Kalumbing Police Station kalayop diang ka South Trick jong mentau benai
Hagbay day begitu ka jingyalang ka baga komsu kelakot ka katway trick uniu panai mentau panai hapo mot ran kat kum ka jing keno bat ka jing tho ka FIR kalong ba kadon ka jing sapriang hapo social media ya kitu ki kentin ki ba nakaliang ka jonga ngala keren hato ka singi kaway ka day ka baong yo ka kentin ka ba lesi nakaliang ka jong ki sim kumbang penyepiar niam hang ni hapo ka jala ba dari India bro kaway bat ka baar ka jing keno kalong bang ong ru itu ki kentin ba lada ki para riulum ki jongi ki garu ki don kam yang i kum nyutra ngin ya don lang ringkat bat ki ngiru ngin ya don hasenda jongki nga keren ni kita kentin ka bang ong bangin ra ikitiar kitar kum ta tefter di ka jing keno aka FIR ya ka bala le sumut di dong kulit di bala file do umuno brio di ida ka police department ka bala sim sumut tu yang ni kam ban ong begitu gikentin ki jongal sikin wanra ya ka jing terniam bakin wanra ya ka bakin pentut ya ka syongsuk syongsan akan ka jala berkumju ru ha hari India hi borok kowe namar baya ka tu ka jingkren ka jonga ka bakren tu ka snila sekulit dan ne lapen sapriang keleng jong ka India wat sabar kumju ka bala ban kata ya ka syongsuk syongsan ti menta ka sngi la syakot ang ne po police station ban ai statement nakaliang jong IU bedipet ya kanina kam ula awan menship ka statement ban nakaliang ka jonga ngala ban ai ya kala ka jong ka jing pensyai ba kumnu bat kai ka jingkren ka jonga ban ngala ong ru ba ka jingkren de ban sim ya ka baro ka ka jingkren de ban sim tang itu manu bok sapriang ka jingkren po social media ya kata ngam tep bat habai de pat bat ka jingong bangingin ya rakyar lanengin ya don hasenda jongki garu lada ki don kam yang ya cibenang lan ya turah lan yang nung nuru ya kata nga ong hoet nga ong ya kata namar bakum ki try muluk ngi long mangi ki try balada ki garu ki don kam yang ngi ki don kam garu ngin ya don lang hasenda ka jongki reben ong ban bangang penshot lan yang organize kanu ka program ka ban ya rakyar tar lan man ra ki tiar pemasal kamdon ka bakum kata kita ki dijing pensaya ka ba laai na kaliang ka jonga khmat chongbu IU mendas ki 196 lan isya spak lai penriu po bracket kaway kabay day bat kajing penshit lane kajing wanra ya kajing bom syongsuk syongsan hapadeng artiliki kenhun la kalong kaniam la kalong ya ka jat benriu po kumtar ter Chama naka kibabuni kibriu ki bapenshit lane ki bakren ben ya ka jat benriu ki bapenshit apadeng ka jat benriu ko jongi bat kiwe ki jat benriu kumtar ter ngilayu i ki FIR ngimdon e ban ong halor katan ringi syukwa ban kentu ya ka police department ba habang fishim kam kumbang iong mo kaan kalong equal ya bro ndai ban syim ban sya jet sha la dahun la dade yangi mo fishim no kloy kin le ka ibadon kam ban le dia ki wei pat film sim kam ka jing kentu na kaliang ka jongi kalong ba ai bakum ka British sensar ka India article 14 ka ong bangilong equality before law tiki kamru ka ban sim kum tai gen la dangi ni file persya inu nuru ka police department ka ban sim kam ban pensitom yaki kat kum kilinti jokaan inspector bode M Harjo Sa bode SI no kalung ding